Haga kerwa na ka office USP ke East China Hills District haka lai phau trek no pra arjapsan laong ba ka arfinyo trek no pra arjapsan kumba ka por kharwei biji ministam layo ching pentep no ba niwan ki chu bare secretary VDP lamber siang ba ka don ka media option rang briu ko peras la ka wa sai tharlong ka ba ba po pleng police outpost ki bor plate marmar gila lech kete ki chaka berbala poy hang tei ka syami ka media ko blas dang pot ya ki bagi nong song snong kim don ching itu eka hadien kan ye ki bor plate gila ra no ka media option clear civil hospital banle ka postmortem bahadian labu eka ke cakabu mediam bandon gibuan kam eka kipulan gila pentep bagati mediap karan na perengker lifesan bat sau hosnem bat karan yang basan pun kibor plek gila kerpat bamanu berjeng itu brio bakin phone au number khandai line run rio sau san rio pra Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya